Yaro ia utrai. Hallelujah. Kaburam bat ka jingo nyen ai syo belai baro. Ublai jungi. Ubadai hak ban yo kaburam bat ka jingero hi baro. Une ublai ulong bakrau. Une ublai jungi ulong ublai badan bor. Yo bangi de ban pendan buram yo. Yo bangin ai ka buram ru syau. Ye ka bangin ai ru ka jingero. Ye ka bangin yaro yo utrai jungi. Ka jingero jungi yo belai namar ka jing krau jungo. Namar ka jing krau ka jong belai. Ni yaro yo utrai. Haki por baro. Kat bangidang yai dan tinik selakan deo. Kat ke badang im ni selakan deo. Kat bangidang ring mensim. Kat ke bangidang tan mensim. Ngin yaro bet ye ka jing krau ka jong jisu. Ngin yaro ye ka jing baha jong belai. Ngin yaro ya kata ka jing baha sebun jong belai. Ngin yaro ye ka jing isnai jong jisu. Ngin yaro ye ka jing ik ke jong belai. Ngin yaro yo try. Tu ai bu tlik jong a jong pi. Bu tlik jong i. Ngin yaro yo try. Ngin yaro yo jisu. Hallelujah. Para bangit beik. Nga ai ku belai ik ye pi wai pui baro. Haga kerteng ke batiang tambat ke beim. Ke badan bor ke jong try jong i. Bo ulang u Jisu Christ. Kene ke step. Kene ke sngi jong try. Baro ngi ki kon jong belai. Ngi don halaka jong laka jong ka jingya seng. Ka jingya seng. But ke don ma pelong jingya seng haying don bela jingya seng haying mane. But kene ke sngi ka long ba pin yo sngaw ke ktien jong belai. Pin syak skor ke ktien jong belai. Pin lek ban ya ro yo try. Pin ya lek ban pendan burom ni ka kerteng ke jong try. Pendan burom yo belai. Pendan burom yo try. Namaru belai jengi. Ulang belai ubadap da ka buram. Dete ke daw pendan buram yo belai. Kene ke step. Kene ke sngi ke jong try. Ngin ya duai. Ngin duai na ke benta ki mensim ki ba kordor. Ki ban lek cha jingya seng baken syak skor ye ka ktien ke jong try. Bat kitu empat kelabamut ro baken kelabamut no. Bat kitu kimpat i yo try kin i no yo try. Lang bakin yo snyaw ka ktien ke jong belai. Lang bakin syak skor ka ktien jong belai. Kin pai no show try. Kin mare show try. Kin i yo try. Kin shekri yo try. Kin yaro yo try. Kin pendan buram yo try. Kene kene ke sngi jong try. Kene kene ke sngi ke jong belai. Bat kene ke sngi kalau ngini duai. Ba ki men sim ki ba kordor. Ki men sim ki ba kordor. Kin lek cha jingya seng. Ban yo snyaw ka jingya lap ika ktien jong try. Bakin yo snyaw ika ktien ke jong belai. Kin yo snyaw ka ktien jong belai. Bat hasua bangina duai. Hasua bangina duai na menta. Kini ki men sim ki ba kordor. Hasua ka bangina duai. Ngap ka ktien jong belai ka ong ini. Ong na ka Ephesus rew lunong na khat ka ban rew. Ka ba ong ba. Om kata om da ka ba syakri hakmat. Kum kinong pensngaw pahaya ke brew. Henry kum ki syakri u Chris. Da ka ba le ka man jong belai. Nadu ka mensim. Nadu ka donor. Kata ka ba belai. Ukwa yang IAP. Ngin syakri ya utrai. Ngin syakri ya belai. Om dia kata jing syakri jong tentang bah hakmat ban pensngaw bahai ki brew. Hari kum ki syakri u Chris. Kum ki syakri jong utrai. Ban le ka mon jong belai. Nadu ka donor. Nadu ka mensim. Ki syakri jong utrai. Ki syakri jong belai. Ki banget yo Jisu. Ki ba pediang yo utrai. Bat ki banget. Bat kata ka jinget jong hau Jisu. Kata ka jinget jong hau belai. Kena ka jinget jungi yo belai. Kena ka jinget jungi hau Jisu. Bangin le ru ikamon ka jong try jungi. Ang naka citi jong Jacob ar nang nakhat ka bakat niyaw. Ka ba ang ba yang i way pway baro kalong ba? Bagata ka jinget. Lada kamdan ka jingle kalong ka bayap. Ni ki shikri ka jong try. Ki shikri ka jong belai. Ngin le ye kata ka bangin nyat. Ngin nyat yo Jisu.
ka jinget jungi hau belai ba em bat ngin le ro ye ka mon ka jogo ngin le e ka mon jogo u belai usnyo bha la dangi le u belai usnyo bha la dangi ko ngo ye ka mon jogo ka de ka kham bha bat ka bha ka pen ko ngo ye la de ha ka mon ka jogo trai ye ka mon jong belai ngim de ban kan tai bat ngim la ro ban kan tai namar kitang ki bakan tai ye ka mon jong belai ki pen sneo ye la de ki pen sneo ye la de te kadau kalau ka ktien jong belai kong ki parisi bat ki rusai ki kan tai ye ka mon jong belai she ka ban sneo ye la de snap ki parisi bat ki rusai ki kan tai ye ka mon jong belai she ka ban sneo ye la de la de kan tai ye ka mon jong belai ni pen sneo ye la de Henry ngin le ye kata ka mon jong belai ye ka able belai mon yangi ye ka able belai mon ye fi ye ka able belai mon yangi ye ka mon jong belai ngin le u belai snyo bhai kata namar ong na gospel jong Matius nyo de khat ka ba at puai omu breu bu ong nga atrai un yo lek ki hima jong belai hari tang kita ki ba le ken ye ka mon u belai ku pa ba pening tang kita ki ba le ken Dete kadau kalong om da ka ba shakri ha khmat kum kinang persngo bahai ki breu Henry kum ki shakri ukres da ka ba le e ka mon ublai nadu ka mensim le e ka mon ublai nadu ka mensim ngene duai na ka banta ki mensim ki ba kordor ki ba ken le che jingya sang ba ken snap e ka ktien jo try ken sha skor e ka jingya lap ka ktien jo blai ken pai sho blai ken e yo try ken shep ting yo try ken em ka jing em ka ban le e ka mon jo blai kin e yo try kin shekri yo try ngine duai ha kan ka por ka ba menta bat nge duai ne ka por ka ba kenta la don pring pi hang no ka jaka fi don ro pi la ban join lang bat nya ha kan ka step ba kan ka sngi ba nge duai bo try ya la mi nge ka sngi baro chi sngi bo try don ren kat lambat nge ka sngi baro chi sngi to nge duai lang la da pi kaloi ngine duai lang ha kan ka por ngine duai ai ngo eme try nga sngyong ngo eme blay jonga namar ki kamba bha namar melong blay mele bha yangi namar ke jing kraw ge jome nga ai ngo eme try namar ke jing isnai ge jome namar ke jing e ge jome try jisu blay jonga nga ai ngo eme kopa nga sngyong ngo eme a blay jonga try jisu blay be e jonga ko try kene ke step kene ke sngi ko try ko blay jonga ko pa ki mesim ki ba kordor ko try kin lek a blay ko pa ban sha skor ko try ki ktien jame ko pa ban snap ki ktien jonga jing lap ga jame ai ba ke ktien jame a blay kan rong ko try ke dot not ki mesim jonki try ken yo snya ke ktien jame ko pa ke ktien jame a blay kan roy ka dot not jonki ko pa be jonga try ki men snya us amen isnela me ki men sim ki ba kordor Palai loit ikilang ba ka ktien ka jame ko try jiso ko pa blay chunga ka ktien jame ko try kana yo blay ban su thiet ki do not chung ki ko try kan yo ban sam ki do not chung ki ko blay chunga bakan long ko try kita ka thit snam chung ki bakan long do long snam ka ktien jame ka jingem chung ki ko try ya ka bakin long kita ki bro ki ban le ka mon jame na du ka men sim chung ki kin le try ka mon jame a blay chunga kin le try kata ka bakin ngek ye mekin le kum tu ko ko jisu be chunga kata ka jingek ke juki ka bakin le try a blay chunga ko jisu be ya rap ni ka sngi ba korot baro ki babon ki men sim ki ba kordor kin da sha skor ka ktien ka jame ko try kin da snap ka ktien ka jame namar ka ktien jame ka long ka ba em ka badan bor ko try ka ktien jame a blay chunga ka ktien ka jisu be ka badan ka bor ko try naba ka wel ka ktien na mekan omlong klem ka bor ka try ka bangi sngew ka ktien me ka don ka bor ablay jonga try ka khuing jonga ka step ya laming ya ablay jonga ka sngi baro chisngi ya ka mendon ringkat bat ngani ka sngi ko try men sim khoj men ya lam mendon ringkat bat ngani ka sngi baro chisngi nga it me try ngi buti me ablay nga duai nga pan ngani kerteng jisu hala kertaru di amen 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 ublay yo ban kar khui phi ublay yo ban don ringkat bat phi ublay yo ban yalami ngi jong ni sngi baro chi sngi pin shash kor ka ktien jong blay pin le che jingyo seng ban ni ka pin shong haying ka ba pin le che jingyo seng ban snap ka ktien ka jong try ban shash kor ka ktien jong try ka ktien jong blay kan pelai lo ye phi
ka ktien ka jong try kan ya rap ya ka jing em jong phi ana phi la poi ka jing ya seng pen ya sngau ka ktien ka jong try ka jing mot jing perkhat jong phi ro kin long kita ki ba shy bat ki long kita ki ba sngau thu ro kom jo to blai nang kar kui phi u blai nang ya rap ye phi hare phi la don na pedang yang phi ki ba snap ye kan ka channel ku boro bahak tin u blai bat nga kan tu ye phi bat man ka step ni ai ka jing duai nga bat ni bu ka jing duai bat la da phi don ka man sim ka basbon phi la ban share lem me ki video kalang ki parlok chong phi bat la da phi pat de ban subscribe ro sngo ba ya subscribe lem ni ka channel da ka man sim ka basbon jong phi subscribe lem ni ka channel kershan lem ni ka channel share lem ni ki video share ki para bangai bara ublay ban kar khui phi un kar khui ngi barolang namanta ka buram jingo amen amen